Hagan ke video min pen I kumno ban pendait biang ya ki clip jain ki clip that jain ki bala prano le se ki jing pra jong ki clip ka de na ki jing le thurmur le ne ka de na ki jing bakla jong ki nong lum jain kini de ki original clip bat kumno kini ki bala pra kumne ngin pen ban biang ya ki ha kadur jong kini ki original ma dengan supun I katu kan ni trik tang ka trik kane kam don mdon kam machine mdon kam ban le tang ka trik ma ka trik tapet kalong pun ni ka trik kan I kumto sim kumto ha manta sim sa kumto pet to vi Tuma, nin persiang ban le kumno kata katrik kalong. Kumto twist it. Twist. Two round twist. Around ke twist. Kumto. Hi kelawan. Original. Kumto original. Ketu gede trik. Tang ketrik don kam. Phim don kam bande tang ketrik ni don kam ma. Sim sa kumto. Pej ni we ruan pendai. No we ruan pendai kumto. Ki bayo I pej bah kumto. Subat kumto kan. Bat kumto. Twist kumto. Twist pat sakumne. Kumto hi. Twist kumto. Kirang ba kila banle ki kena kinong la. Kirang ba kila banle ki kena te kimpat la banle. Biang em? Katu kan? Katu. Tinggal ada pendai gitu kan teli. Nek satu we. Tengah le tu sependai. Mapin dala koi hayin dan ki clip ki ba la pra kumne ba pen hak kal air ba kumbakla lom jain selema. Thank you. Kuble.